Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People North Khasi Hills District Unit menta kasngi ka arpu laitrik ubna yayong arjar arpuway kala ajing erap deka computer sha ka mangkathiang makdo secondary school ka badan hakasnong umpowin kum shimbenta ban kentiu lem yakani ka school hakabaya day bat ka jingmento ki khna school ban yo lum jingtip kat kum ka juk ka bamenta hashwa ban IT yaki computer sha ka school lapen long shwa yaka jingelang ka balengkot ha ka baledon lang ru vice president jong ka seng uba LD Newton Lingdo Assistant Secretary uba Elton C. Warjeri, bat uba Louis Star Lingdo, uba long President Jong ka FKJ GP North Khasi Hills District Unit, lembat kibor penyait school. Lese lembag ka jing ayam fi esdal ka jing ka ka bakong san ka school jong ni bangila ban le sisu khamha ban pentip siu ya kata jing nang jing start kom tang na ki kot Andre lembag kini ki bor computer bat ki science and technology ki ba kumaong tinongwen up to date person te ngadap dari so comment ke background ngaong kubulay sibon na duki president yung ka seng duki but secretary but kiwi ki ba ya don kan lem hangme tamtam dia president na ka revoy unit ro yung ka seng jungpi kubulay sibon ya kan ka jing ai jungpi ya kini kitia to blay un kerku ya ki jing tre jungpi te ngi kular ngi na school ngin ya don kan lem bat pi ha kini ki por ki banangwan ha ka ba ngila ban nang ya isyo ban tre ya ka jing roi ha ka jing roi ban penroi pen pa de kini ki khna school jongi khamtam ha kani ka thain jongi kumba pitip kani ka school jongi la seng daga sengkur makdo house name Al Hajar San kumban kentiu ya ka jing nang jing start khamtam ya kini ki perdo persnam jongi ki baka dei na kani ka thain border area kum ka sinong umat umlaper ka jatalong ki umtli kini kidon ki school jongki ki le seki ba ai nak asam tang kini kumong musli ki asamis tiki ngi kum ki khasi ki jagan re khasi ngi kalong ka ba yang ngi ban adap na kawai ka tin sa kawai ka tin te let's say ka sengkur makdo lemba ka jing yo I jingai jongka ka ong ka baha bagi seng ya ka school hande hajan kane kadai ka kawai ka lat ka bangi ngi thang shisha ban ai ka jing nang jing start na menta kini ki kena jongi ngidon ru ki kena ki wei ki kena ki bangi bu kum ka hostel kitu ki ba na kane ka kini ki snom ki bangala mention benne ki ba ngibu hangne hi mo kat bala ai ni sna ka hostel ru hangne school just adjacent to the school mo ka bangi ni pha bansa balan kim sa kim chom hangne ni ala ru ni sna yang temporary shed mo te kini ki baro kane ka jingyo itnga jong ka kur bat leng ba ki ka jing tre jong kini ki rang ba kur jong ka seng kur mo kro ka ban kilala ban kontak ya piru no tengi dab daga jing songu wa piru pila dab daga jing sno usne dang bentak ka school hanging its kampa baka jing arap ka jong kalong ka jing ain sim pi kinong hikai principal bat ki khon ki habret ki jong ki pasak peleng kini ki saus nang ki jong pi tengi nget kene ka jing ai ka jong kalong sibenta ya ka ba Pinla ban hikai kena sekolah baginya kat kum kejuk kaba ya benta amang itu benta kejuk start borok dalam kam di computers dalam kam ini online class kumani ya hanya kajing ya kaba benta hari ingat ya kini kiki borok menyerap pilong kajing kerku ya di school borok boy mat aku ahiru manau man ai kajing ai kubri kapang ya pi kino hikai tam segini gelinti bajngai baklelan lagi manikai kena wat nganget wat tang sipet ya condition de pasol masmutu bakabun ba kajing ya kajang ki tak hadu nu snam lari araja arkuir nang mentai nang yo ni apli computers
punya ai na po sen tekan no ka jike ba kini ka sunan saya na so ai ku le pi ba nam ta ka jing nam jek sta chung gi khun gi jong gi ki parado prasna ni sne na kan ka tri sistem hado kan ne ni ai kini ai ku le kan kang pi ki no kai na ma ndam ndam pi ki no kai yang ni pa tai ha ka ne ge jala ni unum nam mano banyak camat lada di kam officer engineer doktor pat kum ta ta Akan jenisnya nomor bangi ni dei tangki nang yolong sengbalang nyimdon ni ban ai ban yarap dei nyimdon kafon nyimdon kiskim kumbolong ki MLA lana ki MDC pat kum ta ta nakaleng jongi wala kataru da gajing sur mesim jong ki pradkat bat mengi kinong yalam ni pasang ban penmi ban yarap namata hakane ka school jongpi kumno ban ketiu ya ki kena school syakane ka dong patang syakini ki area kli instem wa de nomor kata nakalian jongi kum kinong yalam ni so daparam kumno ban yarap syaki school jongpi namta undai namta jongpi kinong kai ndai khamtam namta kena school kibuyo ke jimutai habaide ke pathai start ko mata kum barakhai ye be habaide ni komputer ni kai lagi elektronik de nomor kata nakaleng jongi ni pasang kala kadai da ka jing yarap nyam na yang jong kinang yalam na ko singkaburi de hakata kadau bang ila ban yarap ini de jing yarap ibret nakaleng jongi namar gi kwa hi nakaleng jong phiru bangi pan ya ka jekersan nakaleng jong phi kinang ikai kumno begini ngla sisu bon yarap omdei na ko school jong phi bat sekwe school sekwe ki pa ba ki ba kiran kam ya ka jing yarap